Ka KSU Ranikor Circle mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar 2025 ki la leit ban ïakynduh ïa u CEM ka KHADC u Bah Shemborlang Rynjah ban ujor halor ka jingthmu u Syiem ka Hima Maharam ban ai ïa ka jaka kaba don 100 acre sha ki shipai. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka KSU Ranikor Circle, u Marconi Thongni, u la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane ka jingthmu jong u Syiem, da kaba kdew ba lada ki shipai ki ïoh jaka ha kane ka hima, kan wanrah shibun ki jingeh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan. Na ka liang ka KSU ka la maham tyngeh ïa kiba shim ïa kane ka rai ki dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh, bad ka la kyntu ïa u Syiem Maharam ba u dei ban weng noh mardor ïa kane ka jingthmu ban ai jaka sha ki shipai. Liang jong ngi napoh KSU South West Khasi Hills, mynta ka sngi ngi wan ban ïakynduh ïa u CEM. Te mynnin ka sngi ngi la ïakynduh ïa u Syiem Nianro, Syiem jong ka Hima Maharam, haba ïadei bad ka issue namar ba na ka liang ka Hima Maharam ba ka la shim ïa ka rai namar ban ai ïa ka jaka jong ki nongrep hangtei hapoh Sohbajram ba dei Phot Mula. Dei ka jaka ba na liang ka hima kan ai dam kan kot sha ka 100 akar ei ba na ka liang ka hima kan ai ki jaka. Te ka jaka ruh kam dei ki jaka kiba lait, ki dei ki jaka kiba ki briew kiba la rep la riang, kiba ki la dep thungkwai, kiba la dep synsar, kiba bun ki mar rep. Te na ka liang jong ngi ka KSU South West Khasi Hills ba ngi pynpaw ïa kane ka jingpyrshah ïa ka Hima Maharam, ka jingleh donbor jong na ka liang u Syiem, ïa kaba da shu ba knieh noh ïa ki jaka rep jong ki para Khasi kiba hangtei ka area kaban ktah ïa ka shnong Mawlongbah kaba dei napoh na ki nongshong shnong jong ka Nongnah, kiba dei ka nongshong shnong napoh Pyrkroh bad Ranikor, kumta ter ter. Te ka na ka liang jong ngi ka seng kaba ngi pyrshah ba namar ba kane ka jingleh jong u Syiem kaba dei ba man ka por ba na ka liang ka hima ka ju shim ïa kine ban knieh ïa ki jaka rep hapoh ka area jong ngi hapoh border Ranikor. Ba kaei kaba ngi na ka liang ki paidbah hangtei ki ïakynduh jingeh, kaba ka na liang u Syiem kaba don kawei ki jaka hangtei hapoh Ranikor kaba dei hapoh 18 Ranikor, kaba ka dei ki jaka jong ki nongrep ba ki Khasi haba ki mut ban leit shna ïing na ka liang ki hima ki khang ïa ki para nongrep kiba la mut ban shong shnong shong ïing tei hapoh ki jaka ka dei kita ka dong thaiñ. Te kine ki baroh ka jingleh na ka liang jong u Syiem kaba u leh donbor ba man ka por na ka liang jong ngi ka seng kaba ngi ju mih shakhmat namar ban kren namar ki jingeh namar ki rit ki ria. Te kine ka long kaba ngi pynpaw pyrshah bad ngi maham tyngeh ïa ka dorbar hima kino kino kiba shim ïa kane ka rai ki dei ban shim ka jingkitkhlieh. Namar ba kane ka jingai ïa ka khyndew sha ki shipai ka long ngi la sngewthuh hi hangno hangno ka jingdon jong ki shipai ka ju pyndik ïa ka ïaid ka ïeng ka rukom jong ki briew hangtei ka dong thaiñ jong ngi ruh kaba mynta ka don ka jingchecking ha ki ar bynta. Ka don hapoh Pyrkhatphra, ka don hapoh Ladbalat. Tang ba ki ap lai ngut saw ngut ruh katno ka jingshah pyndik haba ngi leit tang na Ranikor ha Mawkyrwat kaba ki kali kamai kiba hap man ka sngi ki hap ban hiar hangto ki hap ban pyni kaei ba ki kit kaei ba i. Te kine ki long kiba bun ki jingeh ba lada don u shipai hangtei hapoh ka area. Te namar katu ka dei area ka dei ka minimum so ba kan ai 100 akar. Te ka 100 akar ka dei ka jaka kaba la heh, kam dei ka jaka kaba rit. Te dei kata ka lor ka daw ba ki ngi ka seng ngi pyrshah ba wat ki khun ki hajar jong ki hima mynta kim don jaka ban ong ban shna ïing ruh. Ba bun hi ki khun ki hajar kiba la shu ïashong khapniah ha ki shnong. Te kan ïoh jaka naei mar lada khlem ka jaka rep, khlem ka jaka namar ki hap ban mih na ki shnong ban thaw shnong thymmai ruh. Te kan ïoh jaka naei lada baroh kine ki jaka ai noh sha kiwei pat. Te kane hi ka lor ngi i ka jingeh ha kum kine ki por ba na ka liang ki khun ki hajar ki ïakynduh jingeh namar ban ïoh ka jaka rep lane ban ïoh ka jaka shong. Te kane ka jingleh Ka jingïohi jong ngi ka seng, ngim artatien ka la ban don ka dor kaba heh kaba na ka liang ki sipai ki thied ïa katu ka jaka, ka lah ban dei ha ka kam pisa hi, hynrei khlem ka kam, khlem ka jingsiew ngam tharai ba ka hima kan shu ai ei kumtu. Hynrei ka dei hi ka dei kaba ka jingdon ka jingïoh ba na ka liang hima ka sa ai. Te kane ruh hadien ka jingai ruh ym dei ba na ka liang u Syiem ba u khot ïa kitu ki nongrep baroh ban ong ba peit kane ka jaka ban ai noh jaka mynta. Khlem khot khlem ei, la shu leh sop sop beit baroh ki kam bad la leh buhrieh bad na ka liang ka dorbar hima. Te kaei kaba na ka liang ki katto katne kiba sngew pyrshah ki la pyntip sha ngi ka seng. Te kata halor kata ba ngi sa ïoh jingtip ba kane ka don ka jingleh sop sop na ka liang ka u Syiem jong ka hima Maharam.